Ka AIR FM Jongpi sa sisien pat kapediang sobhai pi barok kinong sengap syaka science serial. Syakalasha. Ka AIR FM Jongpi, ringkat kajing trelang ke Vigyan Prasar Noida, ber ke State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya. Hakini kepor kan wan lam sepi, ya ke science serial Syakalasha. Minta kasengi, hakini ke science serial, ngin pinsngau sepi ya ke benta balai pusan, ka balai kerteng, ka jing ke India, ha ke jingkin tiu ya ke artificial intelligence. Kibani simbentah kini ke program kilong iban kersan karnayor, iri judia renga, ilamprang senginong put, ikrau perkat tangkeu, bad iroserin dekar. Ya ke skript la penbit penbiang da Dr. E.R. Subramaniam, bad Dr. B.K. Tiagi, la penwandur sekaktian kasih da Richmond Karluki. Baru ngitip baka artificial intelligence kayat setiap bah. Buon kiriru hakeleng kepertai kila itu ya kini ke jingkongsan jongka artificial intelligence bandon ke jingroi habarok kiliang. Bat kipinlut buon kepisa ban wat benia haka artificial intelligence bat ke jinglap temai ya ki. Sansenem nadu mentah ka artificial intelligence kansa iper na ka keba ka ilong mentah. Kirukom mengisim mentah bakilong ki balaya ceprang bah. Leese hakata kapor kin salong ki bakamrim. Kumta kari jongi kamla banlong ke basadin bat ke bampen kre AA. Ka sorkar India ru kala itu ya ke jingla ka artificial intelligence ban wanra iki kampen roy hakari bat kari India kan salong ke slem juga artificial intelligence na ke benta ke pertai barok kawai. Henry, ke jinglap tema yaki AKA hakari jongi, hakabai day berka artificial intelligence, 4 la ban yanu jor berka Amerika, China, ne ke South Korea. Kamtam, haba ke China ke yat stet bah, haka jingwat benia haka liang ke artificial intelligence, kari jongi ke hab ban simkia, yaka artificial intelligence kum kalat ban wanra yaki lat ban don ke jingsong sengai. Kidon pat ki jing ki bangi ya kendu hakaliang ke jing ya caprang ke artificial intelligence bat don kam ban kemi bahaya kini. Hakani ke benta mementa ke sengi ngin yo jing sngau tu sepang ki jing bat kilat ban wengi kini ki jing ling ba ki jing persang jong ke sorkar bat ki wei ki seng bam dei sorkar. Hila ya dap kam kon. Ngila jendap hi mai. Belai mau mai? Pi mulut cenu na? Pi bandam. I ba asuk te I ong ba inwan ka ya. Oh, itu pelok jong pi ke me? Idi tu bateri cena yam. Hoi kpa. Ama mai. Ngin tre kam wut. Nada pi sa sipang. Ta kon. Itai ma di basuk ilawan. Apa yang pelinga kaya? Kiki kon. Are pelawan mau ba? Hoi kan bandam. Are pil apoi mo rong se. Ani, las lem gim jikudu syu om dai. Hoan, dia kumnu pihak lain.
Hỏi kênh bác sống nghĩ sẽ dụ cô biết phí bà độ xì yên mình hà gà nê tăng bà nghĩ mẹ lấy lệ Kabha phi sumar phi ma wala da omli leiru Kadai kan ngimdai te banyak yang sting mendaki por. ki bunti ki balong positif tambah ki bam yang nget pan tăng bà nghĩ đi bà sống ngũ phí bà nghĩ khem yuk yau khna jing pang kan bah banda ya thia hospital deh kadai gan ba kata kani ketika te kala yarap sibun pha phi Kadai bingil adab ya shimtika baro ASEAN kan bangi khlamalilai mahagania. mangali lai banda de bang asala ban simtika ngan omrat da yo hi ban wan chene sha shillo mentale ban lai banwan da kaling soin ne da karel om yuk shu temo bak sok ada 4 simtika hoan Pitre ya kalian ka artificial intelligence amba satis chanai. hoi ken Hakalian ka jingthang kali haki surak te ngatrai kani ka artificial intelligence kelaira bah amba. hoi bandam pitim ni amba habangi shong kali shathia ki surok ki dabbet ki kali Hakanu kurukom mo ba ka artificial intelligence kayaram? ni penan kam da ka Google Voice Assistant kaya rap dia tu ya ke jinglong jemana ki surok bak sok hoan ni shukali na ka kasaya tu hang nu bat heng kali bat hang nu balan Kata te kalai harap shibuan kan. om tang ta kong si sien bangila ya shong kali kumta nyo i ba ki brio ki alum lum brum ha ka we ka shopping mall Kayarap mo ba kata ka bentaru? hoi ken manda Mentali bah banya pin paji iwe ni we tama. ha kata ka jaka badan ka shopping mall kadan sa ka petrol pump hajan ki brio ki shuya lum klem da ya yang lan ha kata ka rukom badai Mla mo ba penyak ya kerukom ya lumbri di kibut jing sat ka juk bementa? ha gini gis ngi bamenta te manda ki pulet ki penan kam da ka artificial intelligence ban penya ki kali ba ki pat ba Hagari jungi lay badan sakjing yalang bahe kum mela. oh la gen ben le ka taru tăng ba apa la ban le lut akari baro ka wei ma hakari jongi te empat la ban le lun Hakiri bal asyai te kalak kamsuk kan mo. ngaken mau hagapor bangale sya Singapore hang tu kila pendan kam di kiroban ban pentikna bandan ka jing paji iwei na iwei ban ya daya ka jing sapriang ka coronavirus te ka Singapore le ka de gari ke belaya sya perang bah te hang tu kila pendan kam da ka smart traffic light ban penya ya ki kali ha ki surang bar ban ai jing tip ha ki nong nya sya phang ki nu ki jing ma bala bandan ha ki surang Ka China ru ka de ka belaya saprang ba amba hakabaya de bat ka artificial intelligence? hoat manda ki pendan kam ki robot a China ban pendap gas ni petrol ya ki kali Snow kumba kini kiri ta kila khamia chakamat pima banyan nujuar bakari India jangi kan. oh si buan hi kan kari India jongi kadang dan kham shadian hakabaya dei bat ka artificial intelligence tăng ba ka India ru kadang le hi ki jingwat banyak dei suk kan ka bentaru hoat ba kamut bangi dan satrai pha henry ka shudei ba hakajing pentrai kam ya ka artificial intelligence ngimpat da kot kum balong hakiwe kiri Tambal dapat iki wiki liang te ki India ru kalanang kyo hi om dai. hoan da ki jingwat banya bangi dang penlong mentah kan hakini ki sau sans naman wan ke India kan sakhamya chakman banya ki we kiri ru Ke India mentah ka lawan kerdan bakan nu ba. katkum ka Global Talent Competitiveness Index ni ka GTCI report jong kasnam araja arpau ke India kawan hakadran ba nyu puar hapdeng ki sispa lai puar teli kiri Ka USA par kawan kekerdan ka bakat no ba? ke USA tu kawan hakadran baar Ka China pan. ke China kadan hakadran ka ba sau puar kamut bakari jongi kadang sadin bah ma hoan De kata te kabas ngo penduk mesim si syapi. ngimdei pi ban sngudu jingkermen dia du mensiam namar na ka kerdan ba prapho ke India kala kio sha ka kerdan ba nyu puar kamut baka GTCI report ka itu tangi ka jitrekam baka jinglong kongsan ka artificial intelligence dei so amdei thik tangya ka artificial intelligence henry ka khmi ya ka jing trekam ki si spa lai puar teli kiri ha ka baya dei bat ka yo ka kon bat ki kampen roi ru dia Tangba kane ka artificial intelligence te kadai ka bayatai ka lengki rinsan mentamo. laya tai bhasha phang ka artificial intelligence namar bangi dan saha ka samai jong ka industrial revolution ka basaw
Bat ka artificial intelligence kadai ka bawan ra jingkela. Haki kam karkhana bat haki wei de ki benta. Balai mo kiri bapher kidan hata ka jinga kun ban wan kam shakmat haka artificial intelligence. Ngaru ngam dala te piba bersong thu balai kalong kum ni. PE kalong kum ni namar ba baro ki ri kila sedang ban so thu ba ka artificial intelligence kadai ka nong rim ban kentiau ya ka jing pen mi kiri ya ki mar ba de ki jing shakri bapher. Ka ai ka jing ada bat ka jing song nganya kiri. Bat ka yarap ru ban weng ya ka jing ka imlang salang. Nagani ka daw mo, kibabuan kiri kile ban lap thamai ki kaliang jongka artificial intelligence. Hoan. Ngila ban ong ba ki shimjing mentoy ken naga artificial intelligence. Omla mo banlen baka artificial intelligence kelawan rakyat pun kijing ya separang. Hoan. Kadai usabi syaki bot jing start kum ki kali bayat hi. Kila jing sumar bakloi bat kiwei. Om dan syup hi mo ka bentaban om kiyo separang. Kalam ka jing don jongka artificial intelligence. Amdan syup hiju. Nakani ka daw mo baka sudan kata ka jing ngile. Pandan kata ka jing kiyo shaprang haka artificial intelligence. Pada kalong kum ni te kemut haka jing meriak thong. Ka India te ikum bakan saram no phima. Bandam. Kata ka dei tang ka jing suthu bakla. Haka jing shisha kari India kelas sedang manya chaprang bah kaliang ka artificial intelligence. Tambah kiri kum ka Amerika, Singapura. Bat kiki wei te keliat separang bahamo banyak ka India. Hoan. Nalor kini ka Britain, ka South Korea, bat ka China ru kila khamdan hakmat banyak ka India. Ke iba ba penlong yakin dikiri banyak ciparang handungan dengan ni. Hochen, but hatu ke India kamla mo ba banlong kanong ngelam hakaliang ka artificial intelligence. PE ningkong ya ban pet ya ki jingya chaprang hakini kiri. Ke India ka ha ban kmi benia ki ki senjam ba kini ki wei kiri kila shim ban ya chaprang hakaliang ka artificial intelligence. Anda alek kum ta te. Ngisala ban wat kila trika mangiru ngin kiyo mo basok. Hoy ba. Sok ngayuk puli de sisian baka China ka persang banlong ka ba klan buar bha ne ka superpower baka ya khat bha bo in the States of America hamdai. Kata ka ba ong mapi kalong ka ba day. Ka China bat ka Amerika ki khat bha ki babun ki benta jong ki buit trikam bat ka artificial intelligence ka de ka pedeng jong kata. Kayo ka kot jikini ki atli kiri te. Kala janjaran kan. Dai. Hoan. Tang ba ki dang don pat ki jing pher ha ki kom trikam jong ki. Ki kita mo ba? Kalong kum ni kan. Ha ka US ya ka jing trikam artificial intelligence layalam de ki company. Kat ba China pan ya ki jing shem thamai ya ki ha ka artificial intelligence layalam de ki mat trikam ka sarkar. Kata te ka jing don ji company ha America te kala kan tiu bha phi. Hoai. Ka jing don jong ki company kum ka Apple, Amazon, Microsoft, Intel, Google bat Facebook kalaya rap ha ban kentiu ya ka. Ha China pat ki dane amba ni ki company batrikam hakaliang ka artificial intelligence. Ohoi ki dan. Ka Alibaba bat ka Huawei kilaya lambha ya ka China ban kiyo hakaliang ka artificial intelligence. Tila daya nu jorik US bat ka China. Mano mo ba balakhamon chakhaman? Ka US ken manda. Ki don bun ti ki daw ki ba penlong ya kan ya. Ki imo ba kita kidaw? Ningkong ka Amerika ka don ya kurukom trekam ba ailat ya ki jing sedang thamai ya ki kam ni kita ki bangi ong ki startup hakaliang ka artificial intelligence. Ka ba arpan ka dei ba ka Amerika kam kelet ya ki rukom trekam ba hendai. Bat ka penwan lang ya ki bat ki computer chip ki ba ai bor ya ka artificial intelligence. Kidan ki film ru ki bashna halo jong ni khana jongka artificial intelligence mo song ki khana ba jashi sham dai. O kidan ken kidan ki film syapang robot bayarap ya uwei ubrio ubala temen. Ba utau robot usumar bat kmi ya ki jing don kam utau temen bat ki wei ki kam yeng ru. Ki robot batrekam da ka artificial intelligence te. Kala pesuk bahaya ngi mo. Hoan. Banda la ban yo ko muta te kapa. Anda kila pentrikam hang ni shilong te ngiru ila de ban bu no ko muta robot phi. Belai te pi kwa ban ong kumta. Te bangan sukan ka trikam yang ka kam ka shat ka tiu eru. Piar khie mentate handrai phi metep kan no ga jis ngojen jar jonga na mar bat ka trai ki kam yang bat ka be trai kam dai phi ga basong.
Kan sapoi kapor bakum kata hang ni Shillong jongiru ngin sahab banchania hiroban badannya ka artificial intelligence. Mentah te ngisau tamu la le si. Henry anda kala urlong kisah bersania aki. Kum balong menshwa ngim sula ban muder bah kapor bangi phone da kalan line. Bahkan poi sa kapor pan ba menta bangin yo iya kadur ki brio ba phone yang giling ba ka video call. Kini te kide kita kan gijing kerku bangi yo leng ba jong ka artificial intelligence mo. Hoan. Kibun ma ba ki khana jing job habai de ka artificial intelligence ha ki we pat kiri. Oh kibun ba bandam. Ha Amerika ki dunia ka rukam trekam ki bot jing start ka juk ba menta palaya chaprang ba. Kumakan ikut kom trikam ti. Kalapan bentoy ya kayo kakot ka riba ro kawai mo. Pitem. Bana kani ka rukam trekam ka Amerika kala yo nong kumba $10 billion. Ki brio badan sab ru kibun mo ha Amerika te. Kibun bat kinang mi bun kat banang mi kisngi. Namar ba ka Amerika kaya liak ban kersan bat kentiu ti yaki. Pitem ni amba ka Amerika ka bun ba ki brio badan sam. Ban la ban ya chaprang kani ka rukom trikam te. Ki judan amba ki seminar ani begitu ki paper bagi permi halor ka jingwat banyak jengki. Hoan. Tambah ka ba so phala ka long baha Amerika ki permi duna bahaya kum kini ki paper wat banyak. Habaya nujor bat ka European Union ne China. Tangba ka pen ipat dakikam. Kini taka deka nuksa ka babha bhima. Baka kam kan keren kham jam iktin. Kadai bandap kata. Ada kibor secara hi kisim kia. Kariru ka kloi ban kiyo ma. Hoan. Ha Amerika ki dadan da ka matrikam ni ka national strategy na ka benta ka artificial intelligence. Kini kita ki baki khot ki plan ne ki strategy ba. Hoan manda ki khot ki strategic plan. Hagas nam arja khatn rio ka US ka lapen mi ya ka National Artificial Intelligence Research and Development Strategic Plan. Ka badan ya nyotli ki jing kedolenti kumno ban trekam. Kat badang mi kisnam kinapan bahas syu sok. Hawai ba. Hagas nam arja ka khandai pan ka US ka lapen bah bat kalawan ra saya ka jing kedolenti ka bapra. Lada ka jing baitingka ka jor ka jing kiyo shiprang ro kandan mo. Hoi kenju ka US te ka buah khamat ya ka jing baitingka ha ka artificial intelligence. Kila le sitom si siapi baka US kan long kanu yalam ken hakal yang kanika artificial intelligence ka perthai mo. Tangba hakum kini kiri te ki blaya chaprang ba ken ka sarkar ka jutrai marwai mo ba. Ka daw hi ka ba la penlong ya ka US banlong hakmat ha ka artificial intelligence kadai namar ba ka sarkar kam bat hi haladi ya ki jing trekam. Kaya trailang bat ki riu shemphang ha ki jaka pulia ki karkhana ki seng bomdei jong ka sarkar bat ki kenhun beitingka wat ki bana bar riru. Kanikari Switzerland ru kadai blaya chaprang ba basok. Hoan. Ka Switzerland kala khamya chaprang banya ki wei kiri ha kaliang ka artificial intelligence. Ki jaka puli bapa ru ki bon temo ha Switzerland ru. Ka Switzerland ka pau nam na ka benta ki skol ba bat ki jaka puli bawat banya ha kaliang ka artificial intelligence. Kanika Microsoft ru kawat banya na Switzerland amdai. Amdai tangga Microsoft. Hinrei ka Google bat ka IBM ru ki wat banya ha kaliang ka artificial intelligence na Switzerland hi. Hakaliang ka sumar pangru ka Switzerland de ka pau bha bhi mosong. Hoan. Ka Switzerland kala lap thamai ya ki AKA ha kaliang ka sumar pangling ba ka artificial intelligence. Habalap thamai ki AKA habanyo ki jing itu ni ka license amdai ba. Kadai kata manda. Ya kata ki khot ka pattern. Pitim ne amba ha kaliang ka jinglap thamai ya ki AKA ha ka artificial intelligence ka Switzerland ka bun ki pattern ha baru ka wei ka perthai. Ba henne piong baka China ruk lakiu bhade. Hatu kala thrai bakan khamkiu ya US adin habun. Hoan. Ka China kala kiu lupa ha ka jingwat bnia ha ka artificial intelligence bat ka thmu ban penlut kumbashi $10 billion khnang bakan khamkiu banya ka US kat ha ka snam arja lai pho. Ti ki ai mo ba ki ba ngilaban ong ba ki de ki bala lap da ka China ha kaliang ka artificial intelligence. Kidan artli ki AKA kawai ka de ka facial recognition bat ki AI chem kini ti ki lakan tiu phaya ka China sha kawai pat ka kerdan jong ka artificial intelligence. Ke ka jing mento jong ka facial recognition ba. Kini ti ka de ka surveillance program ka batmu ban itu ya ka dor khamat ki brio khnang ban la ban te la kam ki kam snio bat ki kam bam sam. Hak jaka pa ba te la bha ben kam da kani mo. Hoan
Ki pendan kambha ya kani ban kmi ya ka ya ke yang ki brio ha ki shopping mall ki surang ki jingtai pat ki we ki jaka ban la ban tip ya ka rukom le bat ka ya ke yang ki brio. Hari India jongi kila pendan kambha ba kan ni? Hoan tang ba kadang duna phi la ka taru kala Arab sibun. Hakan nukurukom mo ba? Dangshen ki pulet ha Delhi bat Uttar Pradesh kila pendan kam da ka facial recognition ban kem ki nongwan ra jingkul mar ha ki pore ki bat kumju ru ban pet ya ki pat ba ah badan ki jingalang pat ba ki bahet. Ka South Korea ru kadai ka we am ka belaki ba ha ka liang ka artificial intelligence amdai song. Hoat ba ka South Korea kala pelut bun ba ka pisah ha ka artificial intelligence. Ka sarkar jong ka South Korea kala penmi ya ka strategi ban trekam ha ka artificial intelligence bat ka kwa ban wan basaw ha ka perthai kat menta ka snam arja ar. Tikane ka Samsung kadi na South Korea amba? Hoai manda ka Samsung, ka LG, ka Hyundai, ki dina South Korea. Bat kini ki company ki peni ya ka jinglong bakloi ban baiting ka bat penlut na ka benta ka artificial intelligence. Kiwi kiri te kila amang penlut buon mo haka artificial intelligence. Pitim ni am baka France kala penmi ya ka strategy ha ubnai ka lalingkon arja khat nyo. But sada ka detail policy document ha ubnai leber arja khat pra. Ka Japan pat kala penmi ya ka dulir trekam ha ka artificial intelligence ha ubnai leber arja khat nyo. Ka UK kala penmi ya ka strategy ha unai weng arja khat nyo. Baru kini kiri ki mangshi bun ka pisaban pelut na ka benta ka science, technology, engineering but mathematics ni ka STEM ban lab ya ki sab khnang ban kentiu ya ka artificial intelligence ha ki por ban wan. Wala ki PhD bagi beri ki le ki skol baru. Adai ban pelut jumot ba ka artificial intelligence mo. Pitip nem tip ne baka UK katemu ban kerjaan ya komba si hajar ngut ki ba wat benia PhD ha ka ni ka benta kat ha ka snam arhajar arpesan. Ka Canada ba ka Russia ru kidi ki belaki usah perang ba amba? Ka Canada bat Russia kila pelut bun ba ka artificial intelligence. Ka sarkar Canada kala rai ban pelut si spa $100 million ban wat benia ha ka artificial intelligence. Ka Russia pan ka jupelun khat $1.1 million man ka snam ha ka artificial intelligence. Ka Russia te ka pau ba na benda ki kam sipai amba? Hatu kepelut akan di benta pan. Hoat manda. Ki babun ki jing trekam jongka ki peni ba ka pelut ba ha ka liang ka kam sipai bat ka kam ya dari. U presiden ka Russia u Vladimir Putin u ong ba ka ri ka bawan ha khaman ha ka artificial intelligence ka sensyar ya ka perthai. Ke ipat baka hari India jingi kala le ba bakan nangki ko bolong kiwi pat kiri. Habayan ujor bat kiwi kiri te bandam ke India kala kham saadien khendian. Henry kamut pat baka klem le ai. Dia ki ai mo ba ta ki senjam bakalashim. Ke India te ha ka snam ahaja khat khanyo ka Tenat Commerce and Industry ka sarkar India kala sedang ya ka task force halor ka artificial intelligence banwan ra jingkela ha ka yok ka kot kari. Kaniti ayuk ru kadan benta am sok akane. Kenika niti ayu kadek ai ba? Ka niti ayuk te kadai ka ba bujli ya ka planning commission ken mandam. Ka sarkar India kala IT ha ka niti ayuk ban bu ya ka national program halor ka artificial intelligence ban la ban betin lenti ha ka wat benia bat ki jinglap bathamai ha ka liang ka artificial intelligence. Ti kila don emba ki jingmi ba jing kermen na kane. Oh oi manda gidan. Ka niti ayuk kala ya trailang bat ki babun ki kenhun artificial intelligence ban pentrai kam ki project kum ha ka rap karyang bat ka kot khya. Kata ti. Kalau ngba aji kermen mo bagi India jong ikam sim la song klik ti. Hoat kadai gen ba. Toto manda bandap ki kan piru wat amisong klik ti sa hang ni. Ya le yerap the sha lang yang abang di no da ka sha. Paralog nong sngap ketumentan kelalong kesayan serial Syakala Syai. Haka bangilapen sengau sepi ya kebenta balai pun san kebela ai kerteng ka jing e ka India
haka jingkin tiyo yaka artificial intelligence. Kibalay siyempenta hak tu ke program kilalong iban kersan karnayor, iri judiarenga, i rosarin dekar, i kraw perkat tangkiyo, bat i lamprang sengi nong put. Yaka skript la penbit penbiang da Dr. E.R. Subramaniam bat Dr. B.K. Tiagi. La penwandur sekaktian kasih da i Richmond Karluki. Te paralog nong sengap, kumbajulong haki benta baladep, minta kesengiru ngin penskau cepi ya arteli ke jingkeli. Te sengap bahai kini ke jingkeli. Ka jingkeli ke beningkong kalong kumne. Katkum ka GTCI report arhajar arpo. Ka India kan wan haka kerdan bekatno na pedeng ki sispa laipu arteli kiri. Ngan ong biang ke jingkeli ke beningkong. Katkum ka GTCI report arhajar arpo. Ka India kan wan haka kerdan bekatno na pedeng ki sispa laipu arteli kiri. Ka jingkeli ke ba arpat kalong kumne. Ka USA pat kan wan haka kerdan bekatno na pedeng ki sispa laipu arteli kiri. Ngan ong biang ke jingkeli ke ba ar, ka USA pat kan wan haka kerdan bekatno na pedeng ki sispa laipu arteli kiri. Ngikwa ban pen mawi pi kinong sengap, balada don buon ki bapa ki jubab ki badai, nakaliang jongi ngin sejit tang iwe inong job lingba ka khalai nusib. Bat ita inong job in sayo ya ijing ay sengobha nangi. Ti sengobha yai abat sengap ikani ke science serial kabuan cepi man kesengi satjan naka AIR FM jongpi hakapor kendai bejim stem. Kato ngilapoi syukbakut jengani ke science serial kabamenta kesengi kabalawan lam cepi daka AIR FM jongpi ringkat kejingi terilang ke Vigian Prasar Noida buat ke State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya. Kini ke program kelawan cepi naka AIR FM jongpi.